step ke basuk ke bakaman ya pi ki parlok ki baju ya ipet ya ke Good News TV nga ai kuble ya pilang baro aga kerteng ka batyang tam ka balong unong peniem jongi Yesus Kristus ka kubor ya ka bangin yo ya ka manya puson nang bajong kene ka por ka bamenta kalong ya ka bang ngalapan syong nong rem na ka city upol u apostol cekinong Ephesus kalenong ka banrio kadekhat ka basipau ki kentien ki ba ongkum ne ha ka bawai no tolong ki baklan ha utrai bat ka bor ka jingklan jong u bat ka phang pedeng ya ka bangin yo ya ka banya pusan long bajong kene ka por kalong tolong ki baklan ha utrai tolong ki baklan ha utrai bat ha ba ong klan hang ne kamut ka jingdon ni ka bor bat ya ka jingla ban yang skam ha pedeng ki jing bat ki jing ya le aga jing im ka jongi bat ka city upol sakinong Ephesus kapan kan mau yangi baka jing klan kam simlawan nangi re kawan utrai lang ba ka jing ya dai ka bajan bat u ha ka city upol sakinong Philippi kalanong ka basaw ka dekhat ka bakhat lai ka baong ngala ban le ya ki baro hauta u pensat bor yanga kumta ha baong tolong ki baklan ha utrai ka bamot ba ha pedeng kino ki jing ki bang ya kendo ngidei ban syanya ha ka bor mat ka jing klan ka jong u mat ngin don ru ka jingan bat ka jing ya dei ka bas kem bat u ka jing keli kami hang ne ba kumno ngidei ban le kum ki breu ban long ki baklan ha utrai kane kalau ka jing keli ka banangkong kumno ngidei ban le kum ki breu ban long ki baklan ha utrai nga kwa ban wanra ya ki artli ki sambo perkhat kita kilong ka banangkong ban pule ya ka ktin ka jong blai ka banangkong kalong ban pule ya ka ktin ka jong blai ka ktin ka jong blai kalong ka wei ka bangi kum ki breu ni de ban don hapo ka donot ka jong ni klem ka ktin ka jong blai kum ki breu ni la ban ngop ha ke jing pen choi lane ha ka pom ladang ipule Hebrews kalanong ka basaw ka khat ka ba khat ar ka ong ba namar ka ktin ublay kalong ka ba im bat ka ba dan bor bat ka ba khamne banya ka no ka white lam ar yang serti bat ka ba pay hadu ka ba pen khlad ya ka jing im bat ya ka mensim ya ki man bat ya ki cleanse ing ro bat ka ba bishar ya ka jing mot bat ya ki jing mot ka do non kumta kum ki breu ban long ki baklan ha utrai kadon kam yangi ban smart ya ka ban pule ya ka ktien ka jong uble adangi pule Matias kalanong ka basaw ka dekhat ka basaw ka ong hanrei ulaya thu bat ula ong la tho bam tang da ukpuhi ban im ubreu hanrei da ki ktien baro bami no nakasintor uble bat om tang ban pule hanrei ban le ro namar ha ka jinglong bring itip ya ka ktien ka jong ublei ngisngo tho ya ka ktien ka jong ublei ka ka jingmot ka jong ka hanreng im le pat ya ka ba ka hikai yangi ni kan mau ha ka tu ka por ka ujisu man bau nang don ha ka perthei upan rem ya ki farsi namar ka jinglong ka jong ki farsi ngi hang ne ki farsi kilong kita ki basngo tho kilong ki bastat kilong ki basyamphang bat ki tiap ro ya ka ktien ka jong ublei hanrei ka bas ngusi kalong ba kemle kat kum ka jing hikai na ka ktin ka jong blai bat ka ba ar kalong ban sius pa ya ka por ka ba ar kalong ban sius pa ya ka por kanai kalong ka banta ka ba kongsan ha ka jing im jong yi ba kum no bangin long ki ba klan ha utrai kalong bangin sius pa ya ka por na ka ba ngin jan sa u ha ka jing im ka jong yi ka ba man la ka sngi bat ha ba ong yan ta ka ba sius pa ya ka por ka ba mot bangi dei pan pendon kam ya ka por da ka ba adekar kata kalong bangin pendon kam ya ka por ha ki ki ba a ya ka jing man toy bat ki ba te ya ka jing long ka ba kan jaman sim ka jong yi ka don kam ro ya ka bangin penlut khambon ya ka por bat ublei om ya ki balong ki jong ka par thai ki bam ai ya ka jing man toy ngin kan maru aka city upol sakinong Ephesus kalanong ka ban reo ka dekhat ka ba shipho ka khot ya nga bat ya phi banlong ki baklan om da ka bor na lade hanrei da ka bor ka jong ublei namar ngis ngo tho
madaka bor la de nginom la banyale persya e kijing ki bawan ha ka jing em jongi kumta ka don ka bangin phai shoble la kalong ha ki jing duai ki jongi badaka jinget ka bas kham adangi pule isaya kalanong ka basau foi kada khot ka basipau ka baong to what shifting me namar ngadon rengkat bat me what ngong ma namar ngalong ublei jong me ngan pensat bor ya me hoot ngan yarap ya me hoot ngan kersan ya me daka kti kamon ka hok jonga kan mau ya ka bangin bu ya kini ka jingmut jeng perkhat jongi rengkat ka jing tmu bangin long kita ki baklan hautrai da ka ba pule ya ka ktien ka jong ublei bat ban siu spa ro ya ka por ublei yo ban kur khoi ka ne ka khubor leng ba jong ka ne ka por ka ba menta na ka benta ka buram ka jong ublei amen tong inya duai try ngis ngoban ai ngo leng ba jong ka ne ka por ya ka mamayalam try na do ka basdang mat hadu ka ne ka por ka ba menta ban ai ba ka ne ka khubor ka bangleyo ya ka ban sngap bat sha skor leng ba jong ka ne ka por kanda long sisa ka jingbam ka bakan jaman sim ya ka bangin yo ban panan kam ka jing im ka jongi ka ba man ka sngi bat ai ba ka ne ka khubor ka bangleyo ban pan kan mau leng ba jong ka ne ka step ka ba hikai yangi ya ka bangin long klan ha utrai ban ya ka ba ngin kan mau ro utrai ba kumno ngin long klan ha utrai lang ba ka jingjan ka jongi shame ba da ka bangin pule ka ktin ka jong me bat kum ju ro da ka bangin siuspa ya ka por siam ko pai ka por ka badang sa baro ka jing im ka jongi akar teng jisu ngadoya pan kini bro amen.